Nagi marjot syaka jing maramot bat di peteng yaki beladap di teng. Kedukan RPS Hasnong Saiden kebatlum bat senapan bahaya kitiar rim. Pila abanyo yaki mar second hand kitiar kali kitiar ying bat kiwei. Wat berpatar lumba ya kitiar wan ai syangi ngin pan bahaya ki. Ka jingdon jong ki school boss kalai rap shibun bahaya ki kena school jong kino ki bor peniat school ki ba peniat de ki boss ban le chao bat ban lejbu ye ki kena school. Henry ki don pat hateng ki cap ki ba ki nongbot jong ki boss kimla ban le bha bat kimla ban pej bha ye ki kena school ki ba kiu bat ki bahyar kam tam ha ba ki kena school ki don kam ban jam nasiliang shasiliang jong ka surok. Daga jing sokia halor ka jingyo jing ujor na ki katto ka ni ki kimi ki kpa jong ki kena school ki papa yal ki khun Shah Auxilium Higher Secondary School Mautunum Haribhoi District. Bakam don ka jing pej bha ye ki kena school haba ki kiu bat haba ki hiar na ki school boss bat ka jing khapnya kalalong ka bapalat bat ka ne kala panjinjare ki kena school. Halor ka ne na galiang jong ki khot ka seng HYC Nongpo Circle ki lej ban ye kendu ye ki bor penia school jong ka school Auxilium ban ye kran halor ka ne ka banta kanang ban long ka jingbit jingbiang jong ki kena school bat bakan nomi kano ki jingja ka bosongsi ki nong ilam jong ka seng habai karan kila kan turu ye ki kimi ki kpa ba kin penbiang bha ye ka por bagi kena school kin poi ha ki jaka up school bus ka ba deru ban long ha ka por ka bala penbet da ki bor penia school kanang ba kanum don kano ka jingbom ye bet. Nyon man kenduk di sister ni hak wedai bat ke jipet lagi kena school kiba na ka bayade ka school boss ka ba kiwan shaw ki kena long teng i ba kilong ki ya song lembop palan bat kawairu jipet jing lui jing ki pai ba kimdan ki nong but jang ka boss ngi sam jing de na ta kadang ki kum ka choice ni wan ni pan kentu ni kenduk bat di sister ni layo manikan do di sister malwen di chat sang ni menpit ni building hi barak we di lai hi ke kanuksa ke dei ban kalek kawan ka bos dan kalian jong sister ru iklai ban sim bat kli ya kana ka kam habaya dei bukit driver bat kena school di ba kidei ban wan ka por ka babyang de ka baar ka long ba na kalian jong ni ai ke jikerpan syaki long kimi ki long pa ki beri kimi jadi kena school ikerpat ya ki bakin penkhe ikha school hakapor ke babyang baki yo ya ka bos ke bawan ke trip ke benengkong hakapor ke babyang nang bakin yo bat ya trip ke baar ke ba nagaliang jadi driver husuk banyalam syakane ke school kumalaong na iwe ni parat khot ni wan naga HYC Nongpo Circle di kejingwan kejungi hangne kalong ba adin bangi yo kejing ujor na kimi pa bapak school bapak lagi jong di school hagan di school bapak lagi jong di khona hagan di school iyo kecil ujur ka ba teng kini ki school boss ha ka ba ki lek ban shaw ki nak school mo omdan kum kita ki helper la ne ki badi pet ki badi ban yarap ya ki ha ka ba kentiu la ne ban penyiar ki kena ki kalong ga i ke jing ka jingma mo haba umdan kiba senran lane kiba pej ki ya khamtam ya ki khana haba ki kiu habos lane haba ki kiba ki haba ki hiar na bos lese ha ka jinglong khana ki le songshit kum or kum mensau kampoi kano ka jingja ka ba mensau te ha ka ba ide bat kata ngiwan badi kenduk badi principal jong ke school te ha ka jingi kenduk jungi i sister la kloi ban ya trelang bat ni bat kejing kenduk jungi kalong basok tenat ba ila diang ya kejing ai jumut jungi bat ba ila kularu yangi banang ni sakmat ba in pej ba kita gi helper ha kapor ba lake house school na lake school